ka jingmi na ka David but discussion syapang ka artikel laispa nyopwe bat ka shik schedule hapdeng uba Ardent melar ba siomoy u presiden ka WP harangkat ki arngut ki nawasaj ain bapau jong ka jela kata uba Erwin Sutnga bat uba Robert Jun Kharjarin kabala long hakini ki knetsni Hasan Kerdep Kolej Shillong hakbo nong penia ya kani ka David udai u associate professor jong ka nehu u Dr. Benjamin F. Lindo Henry ka sangulungo pat Tang namar bo Dr. Benjamin F. Lindo ubrai u associate professor jong kan nehu upnia ya kan ka David ula syak no ya u ba u ya syak pra lingba kirin san jong ki social media ha ka ba ka wei ka kruo ka ba mi lingba kirin san jong ki social media ka ba ong kumne ha ba ngalas ngap ba ya ka jingya tai kini job u Robert Jun ya u ba Ardent kiberon hangto ki dei ki pra suda nadu nong pnya juru ula kylli bat kren ya syak pra kat ba kine jong Robert bat ba Erwin kita pensyong nia kat kum ki rule ki an ki ba kata ya ka constitution jong ka India kat ba u Ardent pak ula kren dakine bom don norim ha ba ulo sotu ba kine jong Robert ka klan ula kniktin ban penplop ya ka jingkren jong Robert ba Erwin ru ula ya ki kot an ha u Ardent ba un pule bha namar ba u he ne klem tip ya ki an ka jubab jong Ardent wong ba dayo artikel laispa nyopwe kasyong ka jingla ban penunkam kumno penunkam haka artikel laispa nyopwe kala dai lepa ka an kabadon haka constitution jong ka India kumba batai ba Erwin lada ula ban penunkam tmai kamut ladai ban penkela naka constitution jong ka India bayang kane jong Robert ula shu kniktin bom snap shu ya ka jingkren jong Robert ru why not claim snap yakine jong Robert habakumne hato Dr. Benjamin F. Lindo udai shanem ubaya syapra lane uhab bankli ya ka jinsha kumnong penya ya ka David